step trong kasningas tang dakakirteng trong phi man kamit kakuta jing kim mau trong phi ka jing men jong a kayo tao ling ba ka jing riki trong phi ka jing riki ba pinim ya ka do nu trong a per thấy cả lòng đam khlen mà phi cả chính men ru cả lòng chẳng ai pa man cả chính men trong cả đôi nút cả thôi à cả kia tên trong phi na tiếp sai cả chính im trong à cả đây na bên ta trong phi phi don man cả vô ka jing im jong a ha ki jing duai ha ki jing perkat pi don man ka por ha ka men siem jong a ha ka mit ha ka si ha ka jing im baro man ka por pi don man ka por Kikma trong phi nga shem ka jing su Kumba ka slap ba kmen pinjam ya ka donut Haba fi shong ha donut jonga Kapur ka sange Kapur te ka shong jar jar Ka jing riki jong phi ka pin ke laya ka sni jong a Ka jing don jong phi ka pin kmen yang a Wat la da nga pai nga yo hi a phi Ka jing don jong phi ka long ka bor banai jing kur men yang a Phi don a ka jing im jong a ha ki jing duai ha ki jing perkat Phi don man ka por ha ka men sim jong a ha ka mit ha ka sni ha ka jing im baro man ka por Phi don man ka por La da ka jing je ko an ban pe jing ai Snangap katabangan don bat fi hadu ka binta ka ba ka du jong ka jingi haba kirteng jong phi ngala to hado no jong a phi don ha jan jong a man ka por ha ki jing Pirkat ha ki jing pos niu Pi don ha ka jing skiu jong a Ha ka donut ha ka jing im baro Man ka por man ka mie Tang ka wei ka jing kwa Ban er wei a ka kir teng jong